Kajimpule nakakita po Solomon kalanong kabaar kan khotpra hadu khatsa. Kada kasur uba i chunga hasngab uta uwan uren siet halor kilumba urenko halor kilumren. Uba i chunga ulong kum ukay rang kum ukay sop samla. Utay hangtay uyeng halendet kanro chungi ukmi isyapo iyeng na jingkang yen uphoint na thliw klaki. Uba i chunga ukren uong hanga ki joitse ko ba i chunga ko thei briu chunga yano habent katlang kalalen uslab ulawai ban ulaja ki sentiu kilak mun halor ka khindo ka ayam ruai kalapoy ya ka jingpa ka lingkhuru la yosno ha ka ri chungi uding dombor ulasdang thelleng pat ki ding so wan ki la shillut sentiu kila sing ubi yang jod ko ba in ko thei pabriu junga yano ko para junga kabadem ha kisnur mausyang kabari ha shinrang kiryan hapin ise yaga khmat jumpi hapin smu se yaga sur jumpi naba ka sur jumpi ka long ka bathyang ka khmat jumpi ka long ka babhabriu ka ktin jong utrai Kasam lai pulai kad khot ar hadu lai khadwei hadu khad ar pat arpho hadu arphoi do yaro ya utrai da ka dui tara do kin ud yu u da ka jin dem shi phok sai dur wai ha u ka jin wai ka bathmai to dem smong tanat kat la kat yai tang ka jing thmu utrai ka ne chunom ki jing per khat ka do nu chu u pateng la pateng sup ka jait ben riu ka bau play ulong utrai jungka ubat ben riu ubala jit kum kanong kinti jungu ka mensim jungi ka apker men ya utrai ulong ka jingiram bad ka sti jungi da shisha ka do nu jungi ka smoke men hau nishan ya haka kerteng bakhu jungu ka gospel kat kum ulukas bakhu tlanong ka paningkong kad khot lai phukhandai hadu sau phosan Om Slem Hadin, Kamaria Kalakre Lakrum, Bad Kalaleng, Bak Shari Lom, Shagashnong Hanjudia, Kalalet Shayu Uzekaria, Bad Kala Ai Kuble Yak Elizabeth, Haba ka Elizabeth Klayosno, Yaka Jing Kuble Kamaria, Ikunlong Hakakpo Junka Ilakenji, Ka Elizabeth Kaladab da Umensim Bukhud, Bad Kalaperta da Kasur Bajam, Philong ka balakir khu na padengki kenthei baro bad balakir khu unlong ukhun baphin sakha hato nga dei ke ei bakat kakmi utrai kanda wanjngo yanga ngatang shuyo sno ya ka jingkhublei jumpi ikhundum hapo junga ila kenji da ka jinkmen suk maphi ka balangen ba kaktin utrai kansa ulong da shisha ka gospel jong utrai